Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke Sarkar Jela ke Balasyongnya ke review meeting menta kesengi ke Praterik Ujemang Arajar Arpuway kala shimmi ke rai ban penjalan biang ya ke lockdown ne ke jingkang dam habarok kawai ke East Khasi Hills District hadu ke por san baji menstep jong ke khat nyau terik ubadan Jemang Arajar Arpuway kum shi benta ban te lakam ya ke jing sapriang state hadu kata-kata jong ke klam jingpang COVID-19 ke balawan lenshop teng ya ke Jela Meghalaya barok kawai. Ia kini la pentip dah sembut Menteri Rangba jong ke Sarkar Jela ubak Preston Tensong habaya keren bat kilat pathai khubor hadin balawai ke jingyalang ke balalong ha Yojana Bhavan Main Secretariat Shillong. Parlang bagi dalam benar nak ada ke jong ke tempat kuat ke kia bagi idei bat kes COVID-19 mentah kesing Praterik Braime Arajar Arpuway kes ke berkemai mentak sini kilong life spa nyukusan kibaran jam dan kelari kabel kilong sispa sampua baru kes kibalang positif kelemlang aku kejelah ini kilong arhaja drespa nyufra pada kini tang hapo East Khasi Hills District kidan sihaja sanspat hakulai baklat no nadu minin janmit hadu mentah kilong khatway ngut pat baru ini khatway ngut kita napo East Khasi Hills bat hapo karivinting hadin bangilaya saniha ngakwa ban kentu ban pentip ba kanikakis kanangkiu nakawi kesni syakawi kesni bat kabangakar pate nakalian joko Sarkar syaparo kinong sosno joko Jela Meghalaya cumi paro ba pihak ya ban sumar ha daladi yaladi kejingyam ta kasni de che silaong khatway mut bat kham tam ka kes ka bapul na kawi kasni ka jia hapo East Khasi Hills District ka jumi dengan kuah menom da ka bakia ng se iway pai way inong shopsno hapo ka district bat kumju ka Jela barokoi ba pins ngobha ban pikir ban sumar bha yaladi naman ba kanikakis kanangkiu na kawi kasni siya kawi pa kasni haka review meeting ilashim ya karay baha kami day bat ke lockdown kabadai ban kut haka shibhong terik san baji mestet Nrena kalian coba Sarkar kamban sesu ngisim ya karai naman yoi ya kejingkiu stet kikis hapo East Khasi Hills cumi baru kowe kumtang lasim ya karai bahkan ni lockdown kan beteng om syuk tanah kasih botrik sang baji mestet ngin beteng biang sasitayo bat kankut hadu ka khatnyau kuri san baji menstep batru ngin sasim biang ya karan hadin katu kan disgi ya ka ka bedon kampan le na ka benta ka jimpang jong ki ba ka East Khasi Hills bat kum juru na ka benta ka jingbit ki jimbiang kipet ba jong ke Jela Meghalaya cumi baru kawai hakni ke lockdown hapo ka district East Khasi Hills baru kawai kikam ki benisha bantrei mentah belum ngisyak tang ya ki ban bat
ki post office but yakaniru ila ai ki instruction ba kin penduna yakin non tray ki joki hala ki jong ki office na kabenta ka is ka sales baro ko we kata kate ko we ka bangi ni aila hakane ka lockdown ka ban sedang biang nadu san baji step haka shipotori ka ban sakut haka ka khat neutri Monday san baji men step ka home delivery kan yat be kat kum banglale hakane ka tayo baro shi tayo nang ta shushu ka bigisya kolong bakitu ki construction work dan ki jing tray ki bakidon kitu ki non tray ki laborers let's say halaka jong ka compound lani halaka jong ka campus ka joki la kalong ka private la kalong ka government ya kata rugisya tambah ka order ka bangin ai sya porok ki contractors lani kitu ki employers ki ba ai kam ya kitu ki non bela dan ki mystery ba kim day ban sya ya kitu ki non tray ba kin mi na ka jaka tray joki ha ka ni ka por lockdown ki day ban syong ban sa ha ka ju ka jaka men step kin tray Janit dan iglasyong kimbit ban mi na ki jakatre lani ka compound lani ka campus lani ka premises ka ba ki don palat nangta ngimsya ya ki construction activities bakin trade lada day ki baladon lepa kinong trade joki ha tu ka jaka kabakitre batru kabakisa haki site ki jongki ki baper bat yakadi ni ailan omtang haslo mereka lom na kabenta ka district ki baro kawai pat ki dukan de marba mardi ngisyak kumbajulong tenrei mentami da kerpat da kejini lang ki borsnong ki nongyalam snong ki committee snong kitu ki covid management committee haki snong ki locality ki baphe da ki lang bat ka district administration ngi kerpan bakin regulate haki tu ki snong ki jogi laka jogo bayakin ki dukan marba mardi kinple man kasmi kat kum kecing stan bat kat kum kecing pe jong kini ki competition la ka benta la ka jong kan ni rai kalong ban penting na baki beliau kinum du bang bat ka baaru kinum let mi na ka we kisno sya ka we pak kisno nga anuk sa lesi kung mga nandun ng pokse, lar nandun kam bantit ya kamarbam kamardi, ngade bantit bay na pokse, ngamdun kam banlit salay makra, ngamdun kam banlit syumbling, ngamdun kam banlit syurja, lani ngamdun kam banlit sanong hills. Kata kadi karangan ka bagi sim na surkar, bat bangita kerpate na kaliang na surkar, nadu kinong sinsya snong no sinsya tao, bangin ya trailer. Nang bikin nong sok snong halaki jong ki snong halaki jong ki jaka kin nemmi lani kin nem yaya syaki we pat ki snong ki tha namar daka balek kumta ngila banyo ya ka infection na uni uknya macipang kawe ka bangi sim susu karai menta ka janmir kelong badang don kitu ki subjects ki badangsa ya kitu ki kena puli kelas 12 ki badai bad pendet apo ka kan arterik jong udah benar ya kitu ki subject ki badangsa ka sorga rasim kerai ba ya kadiru
ngin postpone shwa ya ka exam but ka education department kan sale ya ka badon kam ban pentip sya ki students but ru ka sarkar ka sasim biang ya ka rai ban pentip lanu ba ngilalong ready ban tulong ya kan dia ka exam kawai susu ka benta ka isim gelombang kumba pilatip baka weekend lockdown hapo paro kowe gejala kasdan nadu ngemit aga por sipo buji batkan kut hadu kasgin kom por sam buji ya kan ka weekend lockdown ngin dam yai betek man ka friday sipo buji ngemit hadu kasgin kom san buji Minister hadu baginda penting da pun wei pa kawai ka mengisim ya karai hak bidai pada East Khasi Hills menta ka jabit kitu kijing trai sis pasni hak isnong kendong mat isnong ki bapher ki baham hapo ka East Khasi Hills bat kumju hak jela megala jogi paro kawai ya kanini ailan ba kintrei rengkat bat ki protocols kabaan ka farming activities kabayate bat kin nongrem lese kani ka por thum ka porte la kani ka por bikin khet ya ki jing thum ki jing tep choki ya ka taru nakalian joko sarkar ka ailan tamba ki haban bot perking ya ki protocols ki ba ka health department kala issue hakide kisgi ki balate tenanta chuchu akabai pat ki marrem milayo bun ki jingun na ki nomrem ki babun sen mensni ki khet ya ki marrem joki ki balong ki balaban pun no sisni arsni te hakabai dei pat kata mentana kalian jong sorka hapo kajing pendian hapo kajing penbet jong i deputy commissioner ngila sedang dia ngila revive dia ngila reactivate dia ya katu katim ka bagi om kanari bat ka 1917 items 1917 items bat isyania hakine kisek bakin yang tie up bakin yang penbet bat kitu ki local traders hakabakumno la ban ship ya ketu kamar rep ke joki bat ru ban penpoi syaka jaka ka bedon kam nakabuta kawe ban penim ya ki nongrep bat ka ba arpa nakabuta ki nong sok snong joki jela ka jumi bakin yo ya ki jhur ki jhe ha ki tengkong yi ke joki tenagada makerpat ya ki nongrep bakin nem da puslai than sapang ki marrem joki na kalian ke jok sorka ngila IT ha ka district administration bakin penbit kin penbiang la bandon ke jenduna hang yang tai kat tu kan ni ndai kat panang mi kesni ngin penjanai ngin penbit ngin penbiang kedang ba kan don jing yakin ngok sok snom bat kham tam ru na ka bentang jom kinong rep jomi kiba im lemba karep karyang kejongki